Khot i Dr Ampareen Lyndoh ya baroh ki nonglum khubor banwan syaying jong i menta ka janmit. I Dr Ampareen Lyndoh i berdairu i Menteri Sorkar jong ka Jela Meghalaya. Ila Khot ya baroh ki nonglum khubor bakin wan syakaying sa jong i haka sautari nailur jong usnem arca arsan haka por driwa je janmit. Kane ka jingkhot jong i kalong banwan haka jingya kendu jong ki nong tho khubor kabala penbai halor ka benta ka biadai batkarai jong ka Meghalaya High Court kabala ai menta ka sni ha ka bakala wengno ya ka mukot duma CBI persya ye Dr Ampareen Lyndoh kane ka jingya kendu kan pen i ya ka jubab jong Dr Ampareen Lyndoh halor kane ka rai.